Working President ke UDP ubak polling do mentah kesengi ke live hoterik unok pra arjar posau ulakam balada khenlang ya ka vote ke jong ubat ka vote ke jong ubak Augusta Jarwa kala poi lepa kumba new 4% ee. Hake election MDC ke baladab ubak pol ulay khon na ke UDP ula penlim yu ubak Augusta na ka Congress henry haka ni ka kenti ka pamenta ubak Augusta ulawan mani khon no na ke UDP lingba ke jingker shan jong ubak pol. Ula ong baka jingi kop ka bakraw kamde bat unu ukartong henry ka de haka party kumno bantre bat ke ka bala banle. Ula ong bah Jayaw constituency lada khenlang ya ka vote ka jong u bat ka vote jong uba Augusta kala tam lepa kumba henyo 4%. Bang akan haka jingi kendu haki ni kenyat sengi yang kini ke competition ke ba crowd ini kabdai bat ketong B ketong C ketong D Henry kedibat ni ke ka wangi la banle bat ke gap ke ba ni menta ya ka bagi hapan improve bagi nio ka thong jog jingjob ngahi ngadon ka jingkermen ke pas kham ba ki pai ba hagi kindiat benai menta ki lai ya ki rong ba shisha jong ki seng bathai ba per kene kamde ka drama ka bangi yele ka ba ne lai kenta gade ka race ka ba ne bun snem pat na kata kadau ngadon jigsaw skap ba kertong jongi na Jayaw constituency u pa Augusta Jarwa u yo thong jong jing job kham tam ha election ka bala dep siga EDC manga le kun persya yu bila plus lang ki vote jonga vote jong dengan mod kala cross lupa ya ka 70% minum underplay ngin om penrit ngin om ken bedunai nunu kertong Henry kerjing kun ka don bet bat ni ngin peti kena bagi job kalau confident di job MP election ka per shibon nambar ka de ka election ka ba ka jur bah ka anti incumbency kerjing persya ya ki seng di badar ka sarkar Henry haki kandidat nah din jo ka MP election ki break lai ki jingja ki pat ba ki de di bangela shoot for granted ki mapihi pi ekran Jepang kata kajing pia jengmut apa jogowe keseng san patai ti kalong syai kum kesengi ba kapur hi kedai ka the best judge the kapur mentatang kendiat penai kilai ka true colors jongki party berpihak kibat presiden